Hakasngi baar jong kajinglet pilgrim shakalumpong ba jong kisamla Catholic na kaleng kaperthai ka 37th World Youth Day ha Lisbon u Pope Francis ulakren ha kajingelang ba jong kisamla Puli University ha hall jong ka Catholic University jong ka Portugal ha ka baulapin kinmau i kisamla jong ka perthai da ka baong. Khlem u Blei kajing embryo ha ka Lawei kamdon jingmot ha kani ka perthai. Ulakhat iki samla jongani kajok ban penpau perthai hala kajing emba marwei deki kam ki badap da kajinget Blei. Khlem u Blei amdan Lawei ha ka perthai. Ula maham deki ktin sning ktin kraw iki samla ki balaboy hanong ba Lisbon ban ngap iki kintin shong spy na uniu shakri jong Blei unong mi khamat jong Petrus bakhot ha kani ka perthai. Pidon kalinti banjit. Pin ringkat bat ublei ni pin yat de kalinti Khlem Blei ula keli kisamla hakani kalumpong ba. U Pope Francis ula pinchlur da ki kintin kpa jong u da ka boong. Yengs kem ha ka jinget long ki breu ki badap da ka minsim ngolem ye ki wei wat lada kata ka jing et ya lagi para breu ka long ka ba e hadu kata. Hakani ka jingelang ba jong kisamla u Pope Francis ula ngap da ka ba perkhat jilewi ka jinget ho jong kisamla refugee ki bala shem jinjar ha kala not haba kila syarat dingkong nala yeng la sem bat nala kari ban kala long ki pet wer shaki wei pat kiri ka perthai. Ulapin kan mau da ka boong kum ushakri jong ublei na ka benta ki jat ben riu baro jong ka perthai ulapin mi bon ki jing tho na ka benta ban kintiu ye kilat ai kam ai jam ya ka jing ple ye kilat puli puthi bat ban penne ye ka mariang na ka benta ki samla bat ye ka Lawei jong kiri ka perthai. Ngi hap hai sha ublei unong sedang bat nong thau jong ka perthai ba un kener ki kti ya dai ke ni ka perthai na ka benta ki long din bandang wan ulaong.
ukpa bakui udang sudah bi kendu iki kena semla benta hang nei kena semla jong ka balang Katolik hang nei hapo university jong ka Portugal bat hang nei jinya kendu ujung ui kene kena semla ula ong ba ngidei ban thau ya kene pertai ka ba ban priang ya baro ka ba myo Shillong yano u pa bakui ula ong ru ba kene jinya kendu jong ki kena semla gede ban long ya kena pertai jungi ka pertai ka ba priang lut ya baro Khlem dan Shillong yano